kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kalong ki kaba sosik thang bani ide kapor bangi kom kejala Meghalaya ngila pendem drong na kapor hapo kejala Assam sngos ngai sngo kordet yaki parado prasnam ki besong ki than kapot na kapor kisa pendik kisa penthut kisa pensiir kisa pen songsiir la karep karyang la katregakta la kathia kadem bat manta ki kindiat singi nang I ya kai jingja hapo kilin hakawai na kisnong go bakarteng ka longkhuli kai go baja kat ya u nongmi khmat u badai u nongmi khmat shagi dorbar thawan jong district council udang sak takti hagita ki police jong ka Assam shei ta ki police jong Meghalaya balai ki pen ibor tang ne posor balai to home minister ba balai chief minister umla ban phalut ki police ban ai ka jeda shei ti khapot nyam ngai chu kata ke jekren marka barang ya kata ke jekren kat barang ya kren na ka menta ke jengkular kata ke jekren kata ninang sya nyon ben ninang sya encroach ninang sya haras na ka por bar kani kam de ka sin ka panikong bar na sngo ban perken mau ba ka jing wan jong u himanta baswa arajar ka phra banyara ban form ban thau sarkar hangni po jala Meghalaya ka jongi hatu ko an bu ka jengkali ha ginong yaram jongi hatu ki la mo ban saham ha khamat himanta baswa ada pimpala bersaham mendesak nam terhok pimpat dong fit bandon nak suki papidon mar kadau ngasngo ban bu kajikeli ya ke MD ya chief minister pada home minister ba kidon ne MC sha ta kajingit ya lagi jongi prado prasnam ya lagi jong ki brio jong ke jala ibaca pendik ibaca pentut nak kapor kumno pidai ban soto ada pimnang bandil ya ka problem ko bangi pet na kapor ke ka jingja shwe pagi state ki peni ya ta ka gods ka jongki ban na sngo ba pili ban ka gods kum no ban deal ban te encroachers kum bacha po Mizoram ngile ya ka Nuksa ya ta ka jing it ka jongki la ka jong ka chai ban rio ya la ka jong ka khando wa siap ban na sngo ba perken mau ban da pim don shi ta ka jing shulor ka ta ka courage pim don ta ka gods na sngo pin no ya ta ka shuki ban ai shi te brio ai shi te noilom ki bidon ka mon bat ki badon shi ta ka jing thrang bakin le ei banyada ya ki prado prasna ma ki than jong khapot khapta be matang adon na khindet por ban rakhi ta 15th anniversary ngasmo banganya penken mau hiru but no solution no celebration ni de ban corporate ban ka state brokoi nim do kam pot pan sarwa khai pisa chapat ba tangi kam suba namar ka daw ko penken mau ban deal bat ki encroachers ni de ban boat yang Nuksa jong Mizoram lem gupta pimno fit bandon haga pos kupidon ban mar kada ko pan kren daga basai bagi nomla ban lekai bat ka lawai jong ki longdien bat ki pateng namar kada aku an perken mau baga jaka ka khendo ko siap kalong kum kejingin balan is life namar kada nginumla bangin yere kai ban kensting namar ka suki bat ka lawai jong ki longdien bangin ye pen siapeng naga pos pai ba pero kapan besar bapen saki por parising na wan kita ki nongelam badai sha ta ki nongelam ki bakloi sha baniyeng ban pedep hok kala jong kamram ka deiti bat ka jike kli kumle shibot